ban yo snyao ye ka khubor ke jong utrai kata kalong naga Timothy ka chitu Paul apostol Shaw Timothy baar laila nong na khot ka bening kong ki badon ka Bible to ishi mantalang bangin ya pule lang bangin ya puson lang ye ka neka ktin ka baem ka badan bor ka jong belai such is sin ka chitu Paul apostol Shaw Timothy baar laila nong na khot ka bening kong ikintin ka ong kumne Hanrai to tip yakane. Bahaki sngi ke bakado kinwan ki por bashitom. Hanrai to tip yakane. Hanrai to tip yakane. Bahaki sngi ke bakado kinwan ki por bashitom. Kene kata ke ktin ke jong belai. Ya ke bau belai ula persat mense kene ke ktin jong belai kalong ke ba im bat ke badan bor ke badan ke bor ke badan ke bor kene ke ktin ke jong belai ko ki bangai hau kres ni tim hi lagi bat ni snau thui ba ke ktin jong belai kalong ke ba khoi kalong ke ba kentang tam bat kalong ke badan bor halor baro kene ke ktin jong trai kene ke ktin jong belai ka khot yengi hagane ke me ke ba menta ongkum ne snap henry to tip yekane bagi ski ke ba khado to tip yegata ke ski ke ba khado hagane ke ski menta hagani ki por ki yang ke menta kat she ke baga poi ki jaka yo snyo be ki breu ki thu khana bat ki ekran ki ong shisha kini ki sngi la de ke te sngi ke bakado yo snyo be ki breu ki thu khana ki tip ba ki ong ba ka long ke sngi ke bakado ke ba yo snyo ba ki breu ke puson ke perkat ke yo ihi ke ong ke la de ke te sngi ke bakado kene ke long ke badai shisha bat ke long ke badai shisha ni don ko kilo ni don na ke te sngi ke bakado ni don na ke te por ke bakado ni don na ke te ya ke bakado ta ai bengin long ke breu ke ban yo sngiao jong ke met bengin ke tin jong belai ka ong ni bengin tip ba pin tip bengin don hanya te sngi ke bakado bengin don hanya te ya ke bakado ke bengin don hanya te por ke bakado ni tip ke ya ke bakado ni tip ba kata ke por ke bakado ni tip ba kata sngi bakado ke ya ke jong umen sem bakoi ka por ke jong umen sem bakoi ki sngi ke jong umen sem bakoi ni kini ki sngi ki em kini ki ya ke bangi em pitip ni em ke ya ke jong umen sem bakoi ya ke bau jisu wang yingi bau lek shebneng baruta unang pentengan uwan bat umen sem bakoi unwan hangi bat umen sem bakoi un yalam hangi umen sem bakoi un hikay hangi umen sem bakoi un yalam hangi umen sem bakoi un hikay hangi bangero ngin em da umen sem bakoi bangero ngin long kita kiba shailam da umen sem bakoi bangero ngin long kita kiba dap da umen sem bakoi in long bla dap da umen sem bakoi kini ki snge ke bangi em ki snge ke ba khatto ki snge ba khatto ke bangi tep ka dai ke snge ka por ka ya ka jong umen sem bakoi namar ki tep hi ong blai hage snge ke ba khatto ngan te buk ila umen sem halar ka do baro snap
ki khon shan rang jong pi ki khon kan te jong pi kin ya thulu pa ki sabla jong pi kin yo igi jing tu pau ki temen jong pi kin pos neu snap kan jiang ni sni ki makado kan jiang ni yang ki makado kan jiang ni bor ki makado yang ki blai kren lamba ka tin ki choi bangin long ma pin long ki tangi breu ni ka breu ki ban long kita bila dap dap man sem koi ba pin yo igi jing pen pau jong blai pin long ki dang ni thu lu pa pin yo iro ki jing pos neu hani sem makado ang ka chen ki jong blai ki snge bakado ni em ki snge bakado ke badap tam de ka jing shitom ki snge bakado hang ne ang me tim nem han re to tim de kene bagi snge bakado kin wan kan boy ka ta ka por kin wan ka ta ka por kalam ka por jok ka ta ka jing shitom ki snge bakado kin wan ka ta ka por jok ka jing shitom Kendon kita kapot kita jing shitom. Ke jing shitom. Ki jing shitom. Ngitir ki jing shitom hi kelong ke ba ek. Ngitir ni kum ki Kristan. Kum ki Kristan. Kum ki kon jong blai. Kum ki ba ing jong blai. Ni dengi kon Kristan, ni dengi kon besus ba jom lay, ni long kita ki kon, ye ki ba lay la tit ni ka dor ki ba ramtam, pila long ki jom lay, ni dengi jom lay, ni tip lada blay khot yang blay khot ya pi. Ban ban yai hakamon jom. Ban ban yai kat kom kamon jom blay. Pitip nam kelanti jong I Kristan, ban kat kom kamon jom blay. Ban yai kat kum ka mon jom blai ka kim hadu kata kelanti ki ba kim kelanti ki ba kim ki ba koram kelanti ki ba kim ki ba dap tan de jinge kelanti ki ba kim ba dap tan de jing shitom kelanti ki ba kim ba dap tan de jingale kelanti ki ba kim ko gi kon jom blai Ladangi kuat ban pelaim ye lade. Lada pi kuat ban laim. To yai kelanti ke bakem. Yai kelanti ke bakem. Ladangi kuat ban pelaim ye lade. Kelanti ke bakalot. Kibriu ki mon. Kibriu ki elemon. Kibriu ki msnyo ba bertai. Ki ba i ke bertai. Ki lepop ki tok ki syukor ki lamler. Ki lalot ki akuan. Ki lebor. Kia sorong ki lekrau. Kalenti ki bakalot. Hendrai kalong ki banialam syaka daga jingjot la daga jingyap. Kalenti ki bakem. Ki badap tang daga jingya. Badap tang daga jingla. Bat ngitip ye kata. Ki bakorok ko bakaram. Hendrai nyene syak shitom. Ban pelayim yala ka jong ka jingyam. Kol ki parla ka partai ka bagi em kani ka partai ka bagi sa ka jing em jing ikan sakod he pinam sado nginam sado ka partai kan sa ngin sakod he Henry kan mau la ding sha sitom nang ne ban ya ka ta galanti ka bakem la ding sha sitom nang ne ban em ka ta galanti ka bakem ban em ban ya ka kom ka mon job lay ban pen snyo bhai job lay ban le ka mon job lay kalam ban ko ngo job lay ban ko ngo ye ka ai ba lay kwa ye pi pin pendam pen ko ngo ye ha kata pitem pi snyo thu pin la em ka jing la em jong pi mot ba pi yo lai na ka jing yap ka ba ar pin yo poi rengin yo poi ha ka jing em ka ba bam jiu god kata ka jing em bam ji kot kolok kari ba pernai kari ba dap de ka jing sup de ka jing kemen kari ba thiang tham kari ba bang tham kari jong ka jing kemen rengkat bat ki angel jong belai pinya syat pinya lekemen rengkat agat ka jing don rengkat jong belai pinya ro yo belai
Penye shot kemen, pinile kemen, haga taga ri ke namba aga jomblay, kataga Jerusalem ke batamai, ke Jerusalem ke batamai, hangta fin yolong, namaru blay lawan kenang ban yap na ke bentaga jompi, ublay wan kenang ban IT lade na ke bentaga jompi, ban penyo ya pi, ban penyo ya ni, ya kata ke jiem ke babam jukot, way pa way na way bangay hao, unam Joshua, unyo ke jiem ke babam jukot, ke bangay yau Jesus Christ, nin ya kata ke lenti ke jom Christ, penin kat kom kamon ke jom Christ, pinya syak sitom nangne, ublay, udap kular ya fi, udap kular ya. Un ai kanong ye fi kanong kat kumbaga jingle jongi lada fi le ka mon jomblai ngin yo ta kanong ka gm ka bam je ko gi khon gi jomblai ngin yet ilade ngi tik gi sngi ba khat do ba don ba ke ba dak tang da ka jing shitom ke jing shitom ka ba gi kalong ke ne gi sngi gi ya ka ba ya lenti ni ma ga perthai ni ya ga perthai ni dan na perthai ha gi sngi man ta ka ba gi kalong ba ka ta jing jar kalong kala sedang ka ba gi ni baro ke ne gi sedang jom ke ne gi jing jar pimat hi dalade bat ni mat dalade shisha kita ke jing jar kala sedang jing jar kat sebangi pai kat sebangi i kat sebangi ya ni sngau thu kini jing jar kala sedang ni jing jar hapreng kum kini ko kilok ki be yo blai hapreng kum kini ke de ngi ban mat ikine ke de ngi ban sham ki jing jar tengah kentung ya weri pi pim de shi ban sngau lingo nim de shi ban sngau lingo pulege ktin jomblai pusone ke ktin jomblai kada biat hulu pai ke baro ke ktin jomblai kada biat hulu pai ke baro nim de ban sngau lingo nim de ban sngau pala namar ke ktin jomblai kada kren lupa kada biat hulu pa bon kibre yung ni sngau lingo hagri gisni menta balai ka jia kumne balai ka long kumne lok ba ple ki lok ba ple kim sham bat kim pule ka ktien ka jong blai lar pi pule ka ktien jong blai lar pi pusona ka ktien jong blai ki ai baro ba ka ktien jong blai ka de ya thu lupa ka de kran lupa kisngi ke bakado pi inem ka ta po ka jing shitam hane ka ta jing shitam kawan haying jampi hi ki ying ni sngi menta kalong ke bangi ki ying ke badap tang de jinga badap tang de jingale ke jingale mar kenti pio i ko kilo yala ka jong ke ying ke sam hal ni sngi menta bangi em ke bangi i kalong ba badap tang de jinga badap tang de jing shitong badan be tang hala ka jong ka jingmot uwai udon la ka jong ka jingmot uwai udon la ka jong ka jingmot uwai udon la ka jong jing snyo thu uwai udon la ka jong jing snyo thu uwai la don la ka jong jing pengsan ni la de uwai udon la ka jong jing pengsan ni la de badon hal tang ka jing ka bang i ka lang ka jing i sisa ka ban kriat ka ban kriat ka jing i ka bang i om dan syo ka jing i om dan syo ka jing i ka bang i ni ski ka lang ka jing sitam para beriu bangi im dan syo ka jing snyau syangya you know ka jing tip lam shisha om dan syo kalayam la dei shisha ta ka por ka ya ka boong jisu ka jing it ka man kriat ka pop ka man buon ki pop ka man buon ka jing bishni dan yai buon ka jing lorni kini singe ke bangi em ka jing it ka man kriat ka jing siaulam ka lam dan syo ka por ka ba et shisha namar ki breu kini tangi la de Kibriu kini tangi lagi. Kibriu kini sebai. Kin kren sarong. Kin lekrau. Ukon. Unom kok ngusyo. Kakon. Kanam kok ngusyo. Kelek persya ka kami. Wilek persya lo kupa. Kebadap tang dengan jing.
Kene kita kajing shitam. Hagi ski ke bakado. Bangin tiap. Bapinyo tiap. Hagi ski bakado. Kinwan kita ke par ke bashitom. Kipriu kim dansyo ke donor kajing snyawo. Ublay le bhai ke. Ublay le bhai ke. Ublay sumar bhai ke. Ublay kudob ye. Uiye ye. Kajing le bhai jomblay. Kajing snay jomblay. Kajing i jomblay. Kabagay i. Henry priu kim snyawo. Shoy kajing le bhai jomblay. Kajing bam snyawo. Hai sngi bagi em. Ki priu kim yo issue kajing le bhai jomblay. Ki ong bay day manga. Day mangi. Kim yo i bo blay i. Ngay wer if nga kan tuy if parlok kilo ni tiap ki breu kim don sho ka bangi ir kum jo bala duna ki breu ki ba i o blai tingin omlong kum ta henre ki i ke ki snyo bha ka parthai bani ka ban i jo blai henre ni omlong kum ta kum ki khon ki ba sus pa ki jo blai kum ki khon ki jo blai ken mau habang ini kay baro kera ulang habang ini kay baro ken mau kelang bangin ijo belai pin ijo jisu nin ijo try nin ijo kanrat jonge nin ijo sem jonge nin kongo tang yo but tang ya uhingin kongo tang ya uhingin syakri tang ya uhingin kongo, tang ya uhingin syakri, tang ya uhingin bud, in syakri ya oh. Ngay were fi, ngakan tu ye fi. Kini sngi ke bagi em, kini ki por ke bagi em, kini ki ya ke bagi em. Ka por ke bakato, ki sngi ke bakato, ka ya ke bakato. Ke lok be ko ya thulu pa ke ktien ke jomblai, ko ma kren ke ktien jomblai. Ni tip kalang ba ong. Baka don kam yang IP ban syarai ban duai yo pin lek sot hapok ke jing pan shoy kamen sem shishan ka kloy henry ka do ka telot in syarai ngin duai na ba pim tip ye kata ka sni ba ye kata ka por jang ka jingwan shim tiu try yala ki jang hagane ke met nga ong ep pinti kna yala de tongin pinti kna yala ka jang ka jingem pentik nano yelade ladau jisu wanno ban shimti yela ki jong ladau jisu wanno ban skotno yela ki jong ban romno yela ki jong henreng na snyotik nane em pila snyotik nane em bangin long kita bla sharong bangin yo poy kita ka rijeng jingkular lading nang snyaw artatin lading nang snyaw du jing kermen hagane ke mit nga ong ipi topen beg no but topen beg no pentik nano yala ka jong ka jingem na bangim tip ya ka sngi na bangim tip ya ka por ka jingrong no lano kan dia habangi pai habangi i kola kene ka ya di sngi bangi em kumala hajan belajan hadu kata ya kata kebau train wan shimti laki jang ken ma shimne khubor kalong jingka khu nak banta ka jongpi to tip bangi hakini bangi im ngini sngi kalong ki sngi ba khat do bangi em ka badap tang da ka jing shitam ublen ne kar khui fi kilong kpa ublen ne kar khui fi kilong kmi hagani ka me ublen ne kar khui fi kon samla ke hap ki berre mi nang ne tongin penbet no ila ka jong ka jing lada pi lade bonsin kalang pidang ya im snyo bha berthai nga ong pi no jing snyo bha berthai lada pi lade pi long dang long ni bri dang ya le ka pop nado menta what le pop show kalaba mo no pan map no do blai ong blai map no ki pop jonga map no inga try sat no jisu inga nado menta ablai nganam le pop show lada pi lade pidang ye di snyo ba pidang ye di kiat pidang les snyo ba pidang im snyo ba nado menta raino kelaba mundo no ikine ang try mam no yenga site no yenga pinkun no yenga nado menta try ngen long shoot o bril uban bil snyo sayame nganam dikiat
map no jisui pan map no blai to pin long ki breu ne ka breu long breu ne ka breu ka bala yo ka jing map no jisu ai bingin long ki breu ka bingin sham ya ta ka bau jisu u khot yang alami phi la dingi wan ha u ni pan map u kloi ban map yang u kloi ban map ye phi ko ki lok ki be ik baro ai bingin long ki ta ki breu ki bala yo ka jing map na u blai shim kene ka long ka jing ko na ka banta ka jong phi ya to ne ka por ka menta ane shim menta lang baro ni ne bu ha jinga duai lang ni ne duai lang baro ane ka por ka menta to ne duai lang try ya you ime ablay ban is yang mo ime ko blay jong ne ka mer ka kanta ko try ablay jong ko pa the corner ya rat ni parlok ni baro ko try isnele ni parlok baro ko try jong ne ka mer ka kanta try kilios nyao ne ka kumor ka jome ya rat ki ablay isnele ablay ki ko try men siao se ela ki ko blay jong try isnele ki ko lok try ya rat le ki ablay begina men siao tu ablay ko Blaze nelam jisweke, rai mesios nelam jisweke, rai jisweke. Bagian lagi breu kan pembek kali kita, rai kita jisweke, rai pendiam jisweke, rai pensiau tuha blending, jisweke jangan jisweke, rai pendiam ini mensiap berkodar kot rai, adlay keren, blay kutai. Lay penem mi Jesu. Ya Rab Jesu me Jesu kren na ye kren na blay juga Jesu. Mena ye kren Jesu. Ra ya Rab. Shem blay. IT hame. Shenya hame abe. Wah ni pa. Jesu la. Amen.